Fulai pi baro ki perlok ki bejas nutanat ban singap ki video hane ke channel. Kani ke video kerpang itu ki perlok ki ba pendan kam dak mobile phone ke baslo lane ke baslo ke por pi pendan kam lane ha ke por ba pi dek kai. Kani ke video kan aji ni kai pi kenang ba ke phone ni pi kan kam speed kan dia. Ya ke tu ke por ba pi klempat le ya ni jing kai jenga. Ha ja ni ke video ngan hikai swai pi kan dia. Tang ki ba kam long suk i pi ban le. Henry ladang ya iba pikir chan ni ke video pi share ni ke video shiki bai ki pelak pi ngan pen i show ki ba kam best ban ya kine ki bangal pen i menta ke sngi Henry ladap hile kine ki bangal pen i kan yarap ya ke phone jeng pi shibon ladap hile kai game ladap pi open Facebook pi send kidor pen ya iba ke phone jeng pi kan sting bat kan smart de ki point ki ba ngimut ba ngamut ban pen i pi yang ne ki dai ke ba nengkong ke dai bangin turn off ya ka ad personalization kebar bangin disable ya ki app ki ba ngiklem pendan kam hoj haba filatet yang mobile phone dan ki app aklem pendan kam dan ki bala ban install batan ro ki bamla ban install na kata gadau ni haban disable yiki bat ni haban disable ro ya ga auto sync kan ni ga auto sync tang ada pila kai game de pisiam ba to phone jing fi ka slow ni dan kam ban off ya ni ga auto sync hanlei Android lada ngi off ya ni ga auto sync lada function dor lada pi upload direct hard drive kam ya kan ni ga photo cha drive ma ka dan kam ban sync tapi save your phone number jeng pi po gmail ru kan ni kan nam trikam lada ngi turn off ya ni auto sync di kaba sound ha ban turn off ya ga auto update namar ba barbor lada pinjo turn off ya ga auto update ha play store jeng pi mar ba pi ya on internet teng itu ki app ki update ki install hi automatic Instant app ro dai ki wei ki ba penwit penthut bahai pi ha screen ro phone jang pi lada phim nang ban disable lane ban pendo ya ki ban off ya to ki instant app lane ki to ki store na ki bagi company jang ko phone ki bom dai u play store ro ngi la ban disable tekani ki video kan ya rabi pi the notification tang ki perlo ki ba le kai game pi thai ba wan notification kom ki wei ki app lada pi lab bat syam begitu ki app ki wan shiwan ki penwit ya pi la ban bot ya nega step ban pendo ya ka notification hakino kino ki app tegani ku video kan ya rabai pi shibon dengan kerpat apin share shaki wai ndang ya iba ni ku video ka ya spot na pi ngan penmi ki video ki ba ajing hikai oi nyala jando mensen mat penmi kum kan ni ki video ndai ki bon pat ki perlo ki dang an sen yang abangan penmi kum ki ni ki video te le mentang ngin ya pai iwai bangin le ikini pin la bat syam ba ka phone pi ka pair haden ba pila le gane dalim tang ya pai to perlu ku manga ongi pi ka step ku ban kong in turn off ya ka ad personalization da jia ba ka phone yang pi kami advertise screen mo barbo pi ha ban turn off kini le kumud ada kami kamut la turn off lupa nani kamut kala turn lada kimi kamut ka turn on lada kimi kamut la turn off lupa de ngin da setting yang pi wat yang ni Google nyan ham ni Google si sen anda pila nyan pin lab ya ni ka ad anda pila nyan ya ni ka ad punya iba ni ka option out of ad personalization ada piton on ya kene ki advertise kin mi ha ka phone jong pi na kata pi ha ban turn off ya kene anda pila turn off kum ni ki advertise kin on mi show te ka penwit penthut hi barbor ka dei ki app ki bawan nak tu ki store ki badan ha ka phone jong pi nuksa kum ka text no ki bai ki app ki badan ka Play Store kila ban notification tu ki app bat ki instant app na benta ki instant app hak screen ka phone jeng pi hat ban nyan khamsi slam anda pila nyan kum ne kan mi na ne try desktop setting anda pila nyan han ne ka desktop setting de here khamsi room pin ya i ya ka other setting hakan ne ka other setting anda pila nyan ne ka other setting pin lab ya ni ki ma ki instant app tapi ya i ba hang ne ngala off lupa ngal dat ban off lupa search instant app pila ban off ya ni baro Pia ini ke instant app. Ya kene pidai badan kam pidai ban off kene kedai ke badan kam bahang ini ke instant app nang ba pin light ban thai ya kene ki app ki ba mi teng pi bakla install yiki. Te ke balai pat ngihap ban pendo ya ka auto update ha Play Store. Te now new Play Store nda pila pli ya Play Store jong pi how no Play Store jang pi te menta ba nado ba ga Google kala design thama ya Play Store pi ha ban nyan ha ne ga profile jang pi hadin no pila nyan ne ga profile jang pi pin lab ya ne ga setting nyan ga ne ga setting hang ne setting nyan ga ne ga general hang ne general pin lab ba auto update auto play video ma clear local history pila ban clear
tekan ni ka auto update kedai ba pidan kam ba ban turn off ma ban turn don't auto update lada wifi tang ba pidai ban update barbor kum WhatsApp ba mitmai ki feature kedai ban lej ban update hi dalade ngan spni pi kum no ban wat ki a ban update hadian bel ban kan ni hai pidai ban nyon kan ni don't auto update khnang ba ka phone jing pi kan speed ma kan nom update a ka por pi play game ka por pi le ngai game thì baru ar kini don't auto play video inilah dep ya kini lemba u Play Store thì hadin ba kini ka auto refresh rupi ya ihang ne hane genre pidai ban le kini ki baru auto download preference ro pidai ban ai kini ask me every time ne ask me every time wat nama ai show dah kibai thì các bạn cam hado kata-kata dari bangin uninstall ki app ki bangin klaim pendan kam hoi da de philap bat shem ba kato ne ki app ki ba phi pendan kam dari ban uninstall ki kan dai ka step ko ba dan kam ba hado kata-kata ya kan ni philap ban le ya gitu ki app ki bala dan lupa ha ka phone jing phi chubo nuksa philap ban le direct na screen ka phone jing phi ban phi dai ban le na ka setting tenuksa hang ne kam gan ne ka Play Store ngam dan nang ta pihak ban le na setting ha setting sawat ya juga app an application dan ne app an notification nyan hang ne anda pila nyan hang ne pin lab ya ki app recent app open ada ki phone thamai android thamai lan ne see all app anda pila nyan kan ne see all app pin lab bun ki app ki ba ngi klem pendan kam hang ne de subo kumune add control ro nglem pendan kam ngala ban uninstall ya new app thì spec ba te ne a hakim ro nglem pendan kam ya ne ngam la ban ayu ngasu clear cache nganyan ne storage clear cache hadin ba pila deble kini baro sa disable ya new app unnam try kam show kumut ngila fridge ya new app unnam try kam show hadin ba ngila disable ma force stop ban disable di ba khnang ba ka phone ji kan speed show sawat kinu ki app ki ba phiklam pendan kam shubo kum ne bluetooth senda ngala ban uninstall down ne ngala ban uninstall lada ngam dan kam la ni kinu ki app kum Amazon Flipkart rupila ban uninstall lada phimle online man laga singi namar ya ki Flipkart Amazon pila ban le leng ba Google Chrome leng ba ka web ngata kadaw kemudian kami pi ban uninstall yiking te kum Google Chrome ro hang ne barbor pi download ki kachi ki bon ma pi yo i ba hang ne storage an kachi kum janga hado sanspa rico saw MB te ya kan nero ngahaban clear storage and cache anda bila clear all data ma te unlong biang fresh Google Chrome jang ping te ki babon ki app kum bang ang ep ki ba phiklam pendan kam ki bomla ban kum ku nei Google Play service ten nai le ma Google Play kan ni movie phila ban le e kan ne phila ban uninstall ya ne khnang ba uram jang phiun kham duna di ki badan kam हमने career service wat nam uninstall yani career service kini dan kam ha gane wat nam uninstall di kini ka face unlock ro pila ban disable ki balang ban disable kan ni ka feedback ro ngam dan kam ngan uninstall kane di page kino ki app uni screen recorder tengah pendan kam ban record screen di page kumbang ang page bah kino ki app kini ki kum kini clock FM radio ro phimla ban uninstall kini ki G keyboard ro phimla ki kum ni Google Play la pindan kam Google Play service wat bakla ni Google Play service udah badan kam ha yaw ne ro wat nam jo nam penduk yaw ne khnang ba phimla ban disable yaw ne tang bakidan ki trick ki bala ban disable uninstall update upila android wat nam le ikine lan yaw ne ki badan kam hang ne kumbang ang ip Google Play service bat career service Google Play Store ki de ki badan kam ha de new launcher jang ne ga phone ro phila ban lada phikwa ban pendo phila ban pendo full stop lada phikwa te haden nang ta Kemudian music extra lada pendan kam pila ban uninstall lada install yaw ne te wat kino ki app se perlo ki ba phiklam pendan kam ma ki ba phiklam pendan kam to Jio TV ngam pendan kam ban page TV messenger pila ban clear cache kum kine pila ban clear cache
ada pi pendan kami ki pila tang ban su clear ka che kum kan ni ka plam store ro ngathai ba ka wan swan notification ka pa install ki a ngala ban disable no ya kene hade nang ta sawa ni phone mastam dan kam play auto install pila ban disable ngim dan kam te ni text no sport pila ban disable kiba pila ban disable pila ban disable ta YouTube music ro ngandai ngala disable lupa ngam dan kam te kini kiba ngadan kam kum ka WhatsApp pat lebih kwa ban stop ya ki notification nuksa hani ka WhatsApp haban nyan hani kan WhatsApp kino ki app ma dan da pila here kam showroom hang ne pinya iya kan ne ka notification hajrong hang ne pi haban turn off ya ne menshwa kan langkum ne ki mi bon hai ne ki notification mare turn off pi hang ne kan nam mi show han rei ka ba kajing do nang patang nila dan bakal ya pina WhatsApp kan nam mi show has screen yang pila da pimplia WhatsApp pi page hakol pin nam ya issue kata dei kajing do nang pat rai kan ni ka WhatsApp kan nam penwit pentot show ya pi te ter hang ne pi dai ban wat ya ki app ki ba pi klem pendan kam kumbang ong pi pin ya i ba anda pila le kai game le pila pendan kam ki bai ki kam pin lam bat shem ba ka phone jang pi ka best ba kala ya pair ba haden ba pi klem le ya ki neแต่มันตาลดังอะไรงาเช็คยาวรำจังงานดังเคลียร์กาเชียงนี้พิญญาอีบาหังเนกาสเปซหังเนกาสตังอาร์ไลน์1000 MB นักสาว GB รำขมุดงานละดันสเปซหันไรแต่งไปกับปอยชักลายอยู่การลุดกับสเปซเฮารำจังงานแต่ปลักกีไว้ปัดกีบาพิละบันเละยากันเนkumbang ong ya kan ka auto update ong iladep kal badang sa ang ne notification ong iladep instant up ong iladep auto sync tang kelada pila kai game nama teng haba ke internet jong pi ka best mereka phone pat jang pi ka auto sync kan auto sync ban pendo kan da ka pila ka account jang pi hang ne account jong pi ya iba ki phone ba kini ki Facebook ID hang ne ro pi ya i dai hang ne te kan ka auto sync hatrai ki bon ki Facebook hang ne ki ba login nang ba hang ne pila ban turn off ya kan ne nak la turn off ka klem auto sync show lano ki bai ki account jing pila dai ha Gmail la dai ha ga Google te nak ta ga daw kan ne ka ya pian ra ing klem das nya ban kam than ni kan ne ngala ban turn on ya kan ne begini ki dai ki trick bat ki step ki ba yarap ipi ba ka phone nya pi kan la na ga slow than dengan seperti pada pihak ke next video ke extra setting ki bang ngihap an pendan kam ki bang ngihap ya hado ka Google developer lan ngihap an pendan kam lagi fake app ro dengan ni kendo pat kata ke video senyo bah kersian ni ke video da ke share share ki bai ku blai